Kum kadak pan penpau ya kajinga snok tilang bat ka program bala penbet da ka sorkar jela lyngba katrat Meghalaya State Disaster Management Authority kabala tip kum ka state mock drill na kaliang ki bor penya jaga district na Eastern West Khasi Hills harangkat ki officer na kitna trekam bapher lambat ki paidbah no snong kum juru ki khana school jinghikai menta ka singi ka khat ar tarik Risaw ar hajar ar phulai kilami banya Shim Bynta ha ka mock drill ban pensngau thu ya ki paidbah no snong kumno banyada ialade lada wan ki jingling shop na ki bor Mairang kum ka flood ka jing knyu Jumai ka jing tua ki khando ka jing plu ding bat kiwei lasdang kani ka mock drill na du ka por khandai baji minstep bat la pynlong ha ka office trekam UDC ha mausawa nang ta ha Tirot Singh Memorial Civil Hospital ha St Thomas High Secondary School bat la buru ya ka jaka ban ajing sumar ha Madan Dom Mawlum pendeng umyong